kubor nakaslem jong unongsan hima. Confederation of Khasi Jaintia and Garo People Balat Border Area Kaladawa na kibor jong kaan na do ki pulit bat ki BSF bakin te lakam no ya ka jingjale ki kalikit be anya ki marbam na India sha Bangladesh lingba ka surok tlong pleng shabalat lai umsaw ka bahap ha East Khasi Hills bat Southwest Khasi Hills district kani ka jingbitar ke FKGGP ka denamar ka jingbun palat ki trok kit ya ki piat shini bat khayi masi kabala penjat ya ka surok kabadang syudap siang na tlong pleng shado balat bat lai umsaw Katkum kekerwa balap hak da Presiden ke FKGGP balat border area uba seng bor langs imli ulaong ke jingjur palat ke jingkhayi be anya ki marbam kum upiat shini masi sha Bangladesh kalapen sniu ya ka surok namar layat da kitrok ki barit bat kitrok ki bahe kani kan kata iki pat ba kathan namar kan bu jing e ya ki bapang ba shitom kumju hakakit ka ba Kabaning kong nagaliang jingi kum ka seng FKGGP jong ka balat border area jong ka unit hang ne po jong ka domathan ki jongi hadin ba ka jingut ki jingnam jong ki pat ba nagaliang jong ki pat ba jong ka dong ka than na ka panta ka ni ka surok ka bahap po jong ka dong ka than ki jongi hadin ba nagaliang jingi kum ka seng snap hai ki ka jingut ki jingnam jong ki pat ba na du nang tina trompleng bat ter ha du sti balat dangan like musaw ter te kalong ke haban ke liang jingi kum ka seng ni lap ba ke jings new jong ka surok kalong ka basya pa palat bat kalong ke ba ka sorkan ka le menti bat ka le klet ya ka dong ka than ki jongi bat ngi snu thuru ba ka surok kalong ka wei ka roi ka par na ka banta ka dong ka than ki jongi lada ka snu ko surok ngi snu thuru ki paro kalong ka jing du nong na ka banta jingi ka dong ka than kum ka seng ikat pajur ini kan juga soka bahkan pai kmat lem changi changani kadong kathangi jungi bangin yo ikat ta surok balong ru butlom nam ta roi kapang bat ngis ngo thuru ba yu bon papang pastom ki mat ye gani ki jing jenja bon sen hai sha jika bangin poi no alam nong no ha jikan poi ha po sikenta kan poi ki arlai kan ta kalong ka jing masau na kamta inong pang rustom ha po jo kadong kathan bat nagaan ka long ba nagaleng jungi kum ka seng hadin bagi pai ba ut kinam ya ka jing khai be an ya kini ki marbam hapo chong ka dong ka than ge jingi kum upian usini bat kamjuru ya kini ki mrat kum ka masi kapal pelat sya kini than bodar ge jungi bat ka jing khai kene kalong ka ba isang sot lang ngilaman ong akadong ka than ni bun ba ki brew ba ba ya kane ka benta ban penong ya kane ka kat man khayi pateng sapo jong ka ri Bangladesh te kalong ka ba ki ya na kata kelenti ka bom dei ngilaman ong ba hadin ba ka seng ka yo sngo ba ki bor jong ka an la ki bor ba di pet ya kane ka benta kimsim la simkhia te kane kalong ru ni kalong ka khubor na ka banda jingi kum ka seng ba kane ki police na ne kita BSF ki bade page ka ka border ki chongi ba kine pikir ba kanum lat lan ni ki ba khayi be an ya uni marbam hapo jong ka dong ka than ki chongi amar ka jing lan jong une klem kanu ki chalan da klem ki jingtep jong ka sarkar kalong be an na ka banta kalong legal nilam dong bang kalong ka pa du jing mentoy ya ka sarkar pa khamta mengi upai pa bangi sumutu ba ka jing lan chongki ai ne ban umar ma shalan saba kane kalong khubor ba ka sarkar lengba jong ka to department ba depend ban ki simkhia lada ne kedang jingi kum ka lada ka kum ka sarkar kamla ban simkhia ya kane kam ban ke leng jungi ke seng ha ke ni yasni ki sim ya la jang banta ban pe nam ta ka kam na ka banta ka jing mentoy lang jongi upai joka dong ka than hi pro ka we kane kalong ka khubor ne kedang jingi kum ka seng